Minus on the try, boy. Why didn't you pay for this beat though? It's a smash hit. Tension right in ye shatto nya le soba na marka dei ka poria piang banya shat nya le soba na marka dei ka porka bakar pang ka banta jong ti jonga watam ye shong klik ti ton yapun ki yalla ki sab ki thong jong ale ale Temptation rang tong in ye shat tong in perki ingin yu na pang na marka dei kasi bakar pang ya piang abang ya selang persang wat langin nang wat la katangin so salia tang ban yo ban pen bernya hakane kapor samla menta kam lele ha kapor tang pupuk ni shan kerwit na pang don klek baroki jing tang na marka dei kapor so ba kapor siar bakapor nela kapor kedor bakapor rupangin deben pen sarwa ya kangin deben pen sarwa ya ka. It's a smash hit. Tension right in ye shatto nya le soba na marka dei ka poria piang banya shat nya le soba na marka dei ka porka bakar pang ka banta jong ti jonga watam ye shong klik ti jong yapun ki yalla ki sab ki thong jong ale ale Kat no shisha ka jikmen jong a bang yo ban don hang ne man tang bang yo ban ben ban ya snow pa hang ne ngi shat kum ki samla ki kun ka si kharat tam men kana ban ki samla tong yin yar wai ngin yari sana marla dei ka por men ta to yang samla to yang man ta tong yin yar wai ngin yari sana marla dei ka por men ta u bleu ku ya piang ka du khat wai ka jai ngu yo twai ka bao lai ka ski ba per lai ka ski jing jong per ka ski janai